Kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA Kaseng People's Democratic Front badu badiru Menteri Ketanat Elekai uba bantai dor ling doa ulaong baka ka ba utiluram ronghang ubadeu CEM ka Karbi Anglong Autonomous District Council uang ling ba kila social media bagi brio kasnong mukro kisong bianya po uput usam jong ka asam kadai ka babakla ya kani kamat uba bantai dor ulakran hakila pathai khubor mendaka sngi kalai photrik unai wi arhajar arphawar uba bantai dor loong ba umla ban priang ya ka ba uronghang ukren bat kadai ka babakla bat bikidi ban panmap ya ka baki kren bat tho namar ka mukro kadang ha po West Giant Hills ulo ong ru bikidan ki kot kisla ki jinglong jingman ha kasnong ka thau ban pin baka mukro kadang ha bet ha po uput usam jo ka Meghalaya uba bantai dor lo ong ru baka jing bathat jubor ya ka jing jo kisan ngut kiri orang ba ka mukro ka pan ishai baki kwa ban kurup ya kasnong uba bantai dor la kenturu yo rong hang ba de ban aiding shu namar yo kandan ka jing ya snam bat ban baka sarkar Meghalaya bat ka Assam kan trai ya ki kam ke ba ngamla ban pediang ni jing kran jong MP jong Karbi Anglong berkunjung nak kalian CM jong ka Karbi Anglong Council belalik ban jungo kat kum ka statement bagi ai maki ke bami newspaper berkunjung lagi social media bagi ong ba kini ki beri ki jongi ki basong hantai ki basa hantai ki de ki basong bi ai kedai ke baklah do tata bat ki de ban ban keren beli ki jai kentit bat ki de ban apologize nama katai ke ke jaka ka jongi ka bahap apo ka West Giant Hills kat kum ka jinglong jingman ki snong ki thau ki kot kisla nadong shadong play ba ka mukro ka apo Giant Hills kumno baki kinut banwan kam ba katai ke jaka ka dei baki basong te ki de basong bi ai kani ka long ke ba hadien baki ladap ban bathat jubore ki jingem ki jongki mensim ko belului ko basangot bat mentapat ki sedang mutlas lalong clear ke baka tu ke jingle ke jongki ka long baki kwa ai ka snong ki kwa ban kerup hadu apo kenika snong baru tu sunan hi mar ka jingkwa jongki baki kloi ban wan jungo ban simkia du kan ni bat ki renut ban ong ru baki de ki bru ki basong te ki basong bi ai ka bamla pediang nuru ba dia keningan hap nya keren ba usiam la percang ban phone yo mentasngi nama ngai itu statement mana bat kwa ban nakaliang sarkar ka jongi ke ban lek mar stai ban penbaik lan ban keren yo siam jong ka Assam bat ngi bo siam jong ka Assam keren chai ka ka wajah hapo boda don kam ni penbaik ande ngi nakaliang ka district administration mo beri hapo Karbi Anglong kumju siam bat MP hapo Karbi Anglong kilawan teman lombo ki probok teman ya ka beladap jah tekani te kalong ka bamlaban pediang bat nakaliang jonga kentu bat ngaong ki ba si sendon bat keren kumini ki cai kemtian nyum kwa bangin ya tenghu lan ni bani umsnam para senam kamtam kum ginong song snong apo kenika jalan not is ku be ke jongi ril de pi1 ban kata lan ni ban le jubor lan ni ban ketni ya ke jaka ke jongi tang kendiat tang sin si du pinumyo kala ban poi sya ka no ka ba nginum la ban pediang ki jinjan rei ka tang ka wei ka long ban kaliang ka jonga kerpat bakum gini ki kai bro nai nang aiding namar kamlong ko ba bat kai ko don kam nakaliang sarkar milai penbaik kam to ban snai itu ki police outpost bat nakaliang joka sarkar Assam mot ke ban ia trailang ban ngi handrei tang ko wei ka bang skwa banong ni kalong ba ya kinong sok snong apo than kro orang basnong bat ka ekstep don ba jong snong badalong kumnu kum kini ki kai bro kini ban pentip marmar inyo menikran mlong ban sui kumne nomor kata ka jinglek jongki menen kat kong gajing stu junga ban kaliang ka snong kum tan jete beru am kani mut kila sulong bak sulet bi anya po snong mokro menen ban le biang sisien nak benta ban pet dan di balik jungo yaki badap jai ni sini ni bangi don untuk meeting bi dei ba khat chief minister jongi da be keren bat ki political party badan po ka jela jongi ngada pen smoke bangi po ka social media po Facebook bo omar setei yo station jong tu way forest guard ong kanir bangi mlaban pediang kumno hapo ka jaka jungi non ha jaka ka wadi ban pei ban khmi daga jela Meghalaya po West Giant Hills pin wan ban tei to station katar ko bamla ban pediang non ru kanir pimla ban wan le bi an la dagi wan tei tingi ngi nomla ai ban supait ban susah nakaliang jong ngabat nakaliang angit skam ban nakaliang sukar yang ban simkia gini rei ban nakaliang party itu mon nyapan lechte manirai ki brio lejong la da ka don kum kani ki boro rite kadang isu ngap
kan ni la jala dan shus ngap jing ngap ni tim yo ni do ai ki ni ki jaka ki puta ki jungi kam tam ki beri ki jungi yo ko poi kum tu ki jing jah ki snem beladap no ki araja kan no ko pelong ba ki nong shno ki try jaka try ni try mulo ki aban patch no ki long refugee ten re kam tam lem an shu ong pi kam tam be dai lem ba kan ni le mu kro kam dai kata ka area of difference lani kata ka border kata ka border no po ka border dispute kam dan kum kata ka shnong mu kro ka dai purely sipo ka jela me khalia ti ber kum gini ki ban ban le ju bor ngot ngtieng yo sha khendiat pa khendiat nginang du ya ni ka jaga puta jungi kani ka khndo ka shap ka bagi long shwa man shwa la bu ingin nang penta ni kum kinok shuk shnong bangin sumar bangin pe ka te ngata ka shu kwa banong ipin ni ka we kalong ba kum gini ki statement ki bagi ai na kalian CM juga council juga kabiang ulang bat kum ju MP kalong kani ka tang ka jing probo bagi persyang andre nakaliang jong usiam jong asang udi ban shimkya lor kini ki baro namar da usiam jong asang ukran dong wei kini ki kran dong wei mur kata kalong ka bamla ba pediang mal no ya ban pen baik lang kum ka jelai baro wei mulai ban shule kum kini ki baro ping ada ban address ni la de binekran hapo ka jelang jong all political party bo khat usiam matus ni bayakan ni ko forest kam ka ba set up illegally hapo ka jaka ko pun usam jong ka jelam na klia ka de ko bakala ada pikwa ban bu ya ko forest cek gate plak ban bu angte po border kemudian kata kajingnya mut kajing bam ya baik mo babun ki benta ndrei ndak pimla ban omba pinwan bu ya ke forest cek gate chapo pu usam ju celam khlia kani ru kadi kuwi ka agenda ka bang layo ban keren ban nakalian jong ka sarkar ko jong yang train nakalian usiam stick up ban usiam jong asam immediately ban le e halor kani kamlong ban chusngap nomor kide nakadaw jong kajing don jong kani ka forest cek gate antai kini forest bet cek ini ke kam jogi forest jogi jela jogi pulit asam kadai ke bumi kini ki bro nak Porsche ke por ki pendik iki nong lek nong wan nak Porsche ke por ki le ki kam ki ba long persha anu tu ki ka andru tedai na ta daw shisendon ba kini ke forest kam ladai ban wen shisendon nang tai ban ra syata syaborda dari ki mra syaborda ibu sinu-sinu tambah umdai ban bu apo upur usam jong ke jela ke jong